kabarang kong isyoman ayu yoblay kuba laylam yingi naru sedang jong ka jing pelong kujugi ka unsau presbytery arfan snam kibalalaj no mat menta ilapoy kini kajing kendo akan jo jong snam kabangi khot ika ka jing shukri jubilee rupa silver jubilee. Nginyo ban pensengau na tinu blai katokat ne kata kalong na ke kitab ke John Samuel kalau nang ka banyau ke kot ka bakat ar ki kentin ki bang kumne teu trai ula sim yo mau bat ula penyang ya uhap pedang kemispa bat kasian bat ula kot kerteng Iu Eben Nesar udah ong hadu kane kesngi try pun yarap yang ni aingu ia me ablay ubok pa jo bhabnang ubalong try jong kapnang baru try ng kendau kanrat ngidon hang ne mentakum upai lang jong ka presbytery ngidon kam try ya me ngidon kam ablay kat pangidang don hakane pertai kum ne ngin tau ya ka buram hakmat jong me Hoi nginang ya cekmat, nginang ya hakaburam ke jong me, om ke jinstat berun re ke dek jinstat ke bakan jablay ke jong me, sim hakane ke pori kene ke jing kerpat ke jing ut syukri jong me, bad don rengkat ablay kamtam hakane ke por paro kawai, nak bentak keburam ukesi duai, amen. Kum ka balang ngidap da kam sim ka bakmen bang yo ya ka kabu bangin pedang ya kane ka jing pli yang ka sedam jubilee rupa jong ka perstri kabala sedang nadu kene ka santrek jong no benai besan jong ka sedam arajal penrio hang ne ka balang jong kalong ka ai ka ba pendap da ka jikmen yang kum ka balang bat kan longru kapor kebakum ka balang habang yo ban pedang ya kane ka jingpli ya kane ka jubilee rupa kan long ka lat yang kum ka balang bangila ban skutu ya gibun ki jingpun kre ki bedai lembak kane ka jingseng ya kebakum ka balang nginang mat naga sedam sekasnam lese ha ka bangin sia kendu igubun ki jubilee ki bangi dai ban ya ni ba kum ka balang nomor kata motor imdon e ban ong han por tang ka jing kerku kedok bagi jing kublai ye pilang baro ya ka ba pila ban pendap ya ka program kum ba ka dai ban long kentiu ya kene kalama jong ka jubilee kalama jong ka jingkemen kalama jong ka jing penpau ya ka buram ya ka jing yalam badi ka jing petin lenti ka jong ublay ya ka presbytery hakini ki arpusan teli kisnem ki blalay no to ublay un kerku kadak jong ka jing roy jong ka presbytery haki arf santalik senam bangira ya ka kubur lengba jong ka haki balang bat ki khun ki bangai ki banang roy pan her ya ka gospel ka jong ublay lembah kani kapor
kum ka presbytery sao ta ka bor jong ka ibu ya ka dak jong ka jing sa kan mau ya ka jing pli ya ka ni ka jubilee da ka bangin yo ban pen her ya ka ni ka balun ka balong ka dang jong ka jing kaman bau mun sim khu u ya lai lut u her sodong jong ka presbytery u blai nam ta ka brom jong u ha ka keteng ka jong u blai ku pa u khun bat u mun sim khu menta hadu bangin pendap ya ka ni jubilee bat ban saku penkut ya ka amen jong ya penhen Happy Jubilee. Tongin ya duai. Kokpa jungi babnang sasin pat ngayu ya kejinyalam kejome. Ngiye skam bomen semku jome. Unyat lak lu ya ke presbytery Brockway ke dak jong kejing keman ke bagi penher ke belun. Bat kalong ujing yat men semku bat kalong kejing sok kejing keman. Tak bangi pli kena ke jubilee. Na bakatang Jisu ngiduai. Amen. Ngedap dah ke jingkemen ke bakrau ban yo ia ke bakum ke negalat. Ban ai ia ke kubur jubilee. Halor jong ke negatim ia ke bana kaliang jong ka presbytery hi kalabu. Kata kalong hadu kane utrai ulai rap yengi. Ia kabala pensiong nongrim naka siti kebanengkong jong Samuel
kalnong ka banyaw ka dekot ka bakadar. Ya kabala puleru dai temen basan moderator nadu basdang. Kumjuru dai nong pulis dang. Ban pensengeu hapdeng jong ilang baro. Kapang ya kabangadon ban kren. Hakani ka por ka bementa kalong. Bautrai ulale ye kiai ki bakrau. Kiai ki bapla. Nakabenta jongi. Hadu kani utrai ulayarap yengi. Kani kabenta ya kabala bu kum kan nongrim. Jong kathim jubili. Kadei syapang kajing lait merau jong ki Israel nagakti jong ki Filistia. Lani kajing job jong ki Israel ya ki Filistia. Hakani kadukot badakani kabenta baro kawai. Ngiyoi ngis ngotu bau Samuel usyakri ujong ublay udon kabenta ban kren ban pensengeu ban kentu bad ban yeslok yau pailang Israel kadau kalong namar baki Israel kila keletno yau belai haga jengim jongki kadau kalong baki Israel kila paino syaki weipat ki belai ban mani haga jengim ke jongki Samuel ulaong lada pin pai shautrai daka donut jongpi bat beretno yeki belai kla baro kata ki Asterot bat pin syakri tang yautrai te utrai un pelait no yapi nakakti ki Filistia. Kani kadai kajing selok jong Samuel. Ladapi pai syautrai ubau belai. Dakapa bretno yeki belai kela jong pi. Te utrai un pelait yapi nakakti ki Filistia. Kapas ngau tenat ban perkat kalong baki Israel kilep diang bat kila kongu yekaktien kajong Samuel utrai na beneng ulay usngau yakajing leniar kajong Samuel bat ki Israel trai ula syashkor namar uyoi bau Samuel baki Israel kila aiti Lot yaladi hakmat ke jumlai haba ki Filistia ki wantur hajan jong ki Israel utrai nabneng ulale yeki kam ki bapla hadu kani utrai ula peni utrai ula penpau yeki kamba ki jong bat kata kalong nabneng ublay ula tid pertat
halor ki Filistia. Ki Filistia kila kelon kram. Ki Israel kila be nadin. Ban peniap ia kita ki badangsa. Hadu banapoi. Habedkar ong kektin kejumblai. Dei hang ni. Badairu nagani gadau. Bau Samuel ula thong yau tu mau. Hakabaula ai kerteng u Ebenezer. Dakabaong hadu kani utrai ulai rap yangi. Memorial stone. Mau pensa jingkan mau. Stone of help. Mau jong ka jing yarap. Mau jong ki kamba. Mau jong ki jing le isnei. Ki jong ublay. Ya ka jay benri Israel. Mau ka jing yarap. Ka jong ublay ya ki Israel. Hang ni ki prabangit ni yoi. Yeki kamba pela bau blai ulale nagabenta ki briu ki jongu. Kamtam kita ki balaiti yaladi hakmat jongu met bad mensim. Ka jingrak he jubili. Kalong ban kertiang din ban pai din yeki ki baladep. Ban yoi yeki mati ki bapla ki jongu blai. Ban puson ban duriap iki jing isnei ki jong ublai. Bang inio ban bu yaki hakamenta. Ban penpau hakamenta. Ban pelanru nakabenta kaban sawan. Ke jingrak he jubili ngidei bandon prabangai. Kathong ka gol berki aktivitas haka jingim ka jongi ayu ngide banle nang ne syakmat. Ayu ngide banle nang ne syakmat. Haka jingrak he ye ka jubili. Le ye ka hukum bad ye ka mon ka jumblai. Kata kalong bapanang yo pediang yiki jingkerku kibakan saitam nau. Ki prabangai bei how try Jesu. Ki dekat jong kaum sao presbytery. Le yiki bakrau nakabantau belai. Kami lentiru ikiai ki bakrau nau blai. Ki prabangai bi jauh trai Jesu. Kam de yang i ban kami tang ikiai ki bangidei ban yo pediang. Henry kumno ngin le yauta ubala ai yeki jingker ku haka jingim ke jongi. Bun sin mangi ngi ye ki jingkarku. Henry ngi klet yauta ubala karku yang i. Bun sin ka jingim ka jongi. Ngi i banyo yau kau banyo ye kaja. Henry ngi klet yau trai jau kau yau trai jong kaja. Ublay un ai kat kum kajing don kam ya kabangi don kam. Ublay un ai ya kata ya kabangi don kam bar ya kata kabangi pan. Bat kum ka prestri haka jinglong jing em kabaknya mensim tongin pan ya ki badai mensim.
bau beleun ai haga jingim jongi kum ke presbiteri ngej kem ke presbiteri kala puson kala dem diap kala perkat haga jingmut je perkat jongka habaka ong ya kani kajing ong hadu kani utrai ulai rap yangi kala shem kala lap kala yoi tengkren ya ki jing le pla ki jong ulai ya ki mati ki jong ulai haga jingim jongka utrai ulale ya ki ki bakrau naga banta jongi namar kata ko ke presbiteri tunang ya syaprang daga bor ke jumblai tunang san tunang roy tunang penjanai hakiliang baro tat hadu bapin ong hadu kani utrai ulai rap yangi menta bangilakot syaka jingdap arposan snem kadang don kam syusyu yangi bangin pai syakmat yaki weipat ki arposan snem ki benangwan bat hang taru ngin ong hadu kani utrai ulai rap yangi keplan ya kabagi daiban le kijing temu ya kabagi daiban pendep ko ki prabangai tungin le aga jing im kejongi kabaman la kasmi ayu utrai ukwa yangi bangin le Samuel ulak kentu yau padlang Israel ban le yikiai baro nakabantaka buram kejong belai kinong yalam joka presbiteri ki kentu yau padlang joka presbiteri ban le yikiai baro ban pendon buram yau belai kasnem jubili kumbangiong kanlong kasnem jong kijingkerku kasnem kabakemen kasnem kabapedianghun hakmat kejong utrai kasnem jong kejing penki kasnem jong kejing pentemai kasnem jong kejing penkelany ya kejing syakuri hakiliang paro tungin ai ya kekti kamon berkekti kadiang tungin ai ya kadonut bade kemensim ban seilut nakabanta ban tei ban penbha ban penkelany ban penskem ya ka balang ka jonglei manga ban mapi wei po wei ngilong ki mau ki beim ban tei ya ka balang ka jong ki distrik ki presbiteri ki distrik ki balang kilong ki mau ki beim ban tei ya ka presbiteri ki prabangai simet ngilong mangi ki mau ki beim ban tei ya ka balang ka joblai tu belai namar katau nang kerku ya ka jing syakri ka bakenyaman sim ka jongi nakapor syakapor bangin nang jam dagabor ka joblai hakipor baro ban yoi ya ka buram ka popla ka joblai ayu ule na ka bentajongi bat bangin sngau tho ayu ukwa na ka bentajongi ongu Moses ongu Samuel lada pin pai syautrai bat pin ino no yiki belai kela
utrai un ri pen ya pi ki prabangai be ye thau trai jisu kane ka khot yang iru kumju bangin pai xiao trai ngin syakri tang yau ngin sngau thu ayu ukwa yang abade pi bangin le nakabanta kabalang ka jong hang ta ngin sayui yeki kam ki bapla ki jong blai bangin ong hadu kane utrai ulai rap yangi to blai unang ker khu ye pi kapres beter kijing pen kre jong pi ya kane ka snam jubili ai ba kijing rakhe jubili kan long kijing rakhe ka bacham jing rakhe ka ba ai mensi ka jing rakhe ka ban pen thumai bor ye ka jing im badi ka jing ai to blai un ker khu ye pi pa na ka banta ka buram ka jong buram ya o buram hallelujah ya ro hallelujah buram hallelujah ya utrai badon bor maro ini awai au play ubau pa changi bhabaneng try kimet utrai jong ki bensim ki jongi try jong ka kam utrai jong ka balang ka memela seng hasla jong na khndo try badu khnrat jong ki balang baro ki badon hapo jong ka umsau presbytery baro kuwe wanak mat jong me ban ayo na banta baro ki ba me nam shom la ino tangka weiru ka khlemat abangi ken mau ki ar phosan ligis nam ki ngilayo banya ki raidam nado bas dan jong ka ka pras me lenti ko try kumba me mela yalam ki por baro men yalam ru hakane lenti ka baka bal ka presbytery kadang dai ka pendap ya ka celebration jong ka hadu ka bakut pada ka why no today Israel ban pulai ru yang ringkat kecil baka jingai e beslai badap yang ka jong Jesus Christ putra ka jing e ba bapla ba mayan na du bom cukut ka jong black pa lem ka ding slok ka beri batiang bateng men simbaku bang ringkat lambat ni wei pai wei ki badana ka jing seng oh ya ki balang baro ki badana po jong ka presbytery ka balang hangne bat ki rungai di kuru kulang ka di basla baro ki badam ba syakri ba roi ka jong kunten nadu mental syai bat sedikit arta ki ba paham